kapor kalabiang pengin sedang no ya ke jimbani bat syakri ke jongi yo blay hakani kapor bat kum ke Junior Christian Endeavor Society pintorum kra ni pidyang ngubhaya phi ki hep ki baret baro kat ke bangila banya doreng kat hakani kapor bat kham tam hagini kisngi ke bamenta ka bangila kinjo sha kalai benai ni klem yo shu bangin wan sha ka jian seng ndai namar ba kadon kanie ka jingpang COVID-19 ka khalam ka bangi ong dai ka bangim yo shu banwan she ge jia seng ti handrangi ai ngo pat yo blay ba kum hakani ka por ba lengba jong kanie ka modern technology ka long pat ka way na kilat jong ka jingker khu yangi kum ki khon ki jong ublay bangin yo pat ya kanie ka online service ka balong ka jingkir khu bat hakani ka por ngi pidyang sngo baru na ka bentai ki wei pat ki hep ki baret ki badon ha ki yeng ha ki sem ki jongi ki ba pet lengba jong kani ka online service te hakani ka por shwa banginya shakmat lengba jogani ka jing shakri ki jongi ya ublai tongin phai shu blai ha ki jing dubai ngi dubai khapdep ki khaman ko pa jungi kumba bening kalong ko bakhuai ke kerteng ge jong me kan wan ke hima ge jong me kumdi pat au blai yang baju kani ka por jong kani ka step ka ba pernai i wan pat au blai ka ban manedem ba ban syakri ban pendan buram ye ka kerteng ka bakhuai ke bachang ka ba em ka ba don bor ke jong me ha pedeng jong gilat ke jing ker khu ken pa ba ye ke ba me mela penyo pat ingi kum ki khon ki jong me don rengkat ken pa ba kani ka por jong ka jing syakri ki jong ya me nado ka basdang ka jong ka au blai isnei ka ban mingi da ka bor ke jong min sim ba khoi jong me ban ker khui ki nong yishem banta baro ru ken pa ba ye na do ki jing ruwa ye ro ken pa ye ka gerteng ke jong me bat ru atrai bi ye ki jing ruwa kyrpang ken pa ba ye bingi sa yo akani ka por to ai bi ke baro au blai ye ka bangi ngin yo ban pendep bat kham tam ko try ka ban ye sam ko bor jong ka tin ke jong me kan da long shisha ke jing ker khu ken pa ba ye ki hep ki baret ken pa ba ye ka ban sngo tho ba tip khamba ya ka tin ka ba em ba ka ba don bor ka jong me ba ka long ka jing ker khuru na ka benta ki wei pat ki hep ki baret ki bam yo satya ka lat ken pa ba ye manya doreng kat apo ka ni ka yen ka ba khoi bat ka ba kentang ka jong me ya lamingi ken pa ba ye dalau jong men sim ba khoi jong me ya ka ba me manai penshai boringi menang ai boringi ha ka jinglong jing em a tribe nang ye san ha ka jingdap renyang ka jong me u tribe nong pen em jing you Jesus Christ ublei ba don bor halor baro amen ti hakani ko porpan ngin yo ya ka jingwai kharas nai Mr. Stanley Emerald Carsono lembat ki parlok ki jong i ni ka por tung mishim talang ka jingwai kharas ka bakateng ngaron suk mkawa ngadon jing suk mkawa ngadon jing suk mkawa ngadon jing suk mkawa amen sing ngadon jing suk mkawa ngadon jing suk mkawa ngadon jing suk mkawa amen sing ngadon jing suk poliu ngadon jing suk poliu ngadon jing suk poliu amen sing ngadon jing sukum poliu ngadon jing sukum poliu ngadon jing sukum poliu amen sing oh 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 lean pojongan oh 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 lean pojongan rim telang ni ka por da guru ai ka jron ka jurai ka basan spa khnai pusau na ka ba he wat arpho na ka ba ka jurai khna rit Jesus jemnut bat baba pechai baret kunga isnei bangabi Shah
shami banyowan shami ngakra rai bait yang awaka hagahimaku jongmi ato ay bangan shongni ngadakwak lumiban mo ajan jongmi ay ngan shong mi baisay badbasbun ban bong kung tangas ngahun tingan ya roju nam du angan syakriya meru kung taka pertegani ya uji sudah ngahi Do blay unkirku leng ba jo kini ki jing ruwa ya ro ke bangela yo sngo ha kani ka por ka long ka bor ki jing kirku bat ublay unang ai bor yipi ba kum ki khun khna ki baret ba kum ki khun ki bla sil spa ki jong ublay ba ublay unang ai yipi unang yepen kop yipi leng ba jong ka sap bat ka talen leng ba ki sur ki jing ruwai ya ka ban yalap ya ka khobor jong ka tien ka jong tribe nong pen em jong yu Jesus Christ ti hakani ka porpan ngin yo banya puli lang i ka tien ka jong ublay da ka bangin yo banya shem bynta lang ti pin sngo bha ban pin bot lang ya ki jing puli ka bynta ka bangin puli lang hakani ka por ka long na ka kitab ki proverb ka lenong ka ba khandai ka dkhat ka ba shipo ti sngo bha ban ya pin bot lang mo ka ong ka kitab ki proverb kalenong ka ba khandai kadkhot ka ba shipo ka jing shep tieng yo trai kalong ka jing sdang ka jing stan bat ka jing tip ya utau ba khoi long ka jing shampang to ong bang sa hisin ka kitab ki proverb kalenong ka ba khandai kadkhot ka ba shipo ka jing shep tieng yo trai kalong ka jing sdang ka jing stan bat ka jing tip ya utau ba khoi long ka jing shampang do blay un kerkhui ka bala puli na ka tien ka bakoi ki jong blay pe menta pan pin bot lang ki jing duai ni duai pin bot lang ki jing duai mo a try bo blay baduk pa jingi ka ma happening ni ai ngu e yemi na mar kilar ki jing kerkhu ki ba mela ai ba mela pin yo hapo jangi kum ki khon ki ba ye ki jong me ni ai ngo e me atrai na mar ke jing ye ba ka ba khrau bat ka ba phla ka ba mayan blai ki jong me ka ba mela ye yangi bat mela ker khu yangi hakisngi ke jing em ka jongi ka ba mala ka sngi bat mem shem la ino mila ai ru yangi ya ka met ka ba koi ki ba kya bat kumni pat au blai bangin la banya don hakani ka por ban mani bat ban shakri yami kum nong pen em ba ye jongi Jesus Christ but try ba ye kin mau yangi ba kum ki khon ki jong me
Hapadeng jong kini ki jing e reng jing ki jing e ki bangi mat bangi kendo ki bangi ma bin kindu leng ba jong kini ki jing pang jing shitom li ba ki ni jing pang ki sta ki balong ki balong ka jing khang lat khang len ti ka jing khang la ha len ti ye ki khun ki ba ye ki jong me ki khon ki bi ki jong me ban kiu shi ka yeng ka jong me ki us ki yen ka jong me try jisu try jisu du isnei ken pa is ne gen pa ye ka ba me ben the sei ya ka me men the sai men pha men pa yu la ba jong ka jing ker khu jong la ba jong ka jing ku jong ka jing hi blai ki jong me jing jing in play bala da long ka mon ka jong me ala da long ka mon jong me me don ka bor ken a try mi dan ka bor ki ni try ban pin kin ria ben kin ria ye ki di ki jing pang ki shitom ki ni jing pang ki sta ki ba wan ja ki wan ja ha ki ni ki ya ki ni ya ba ki sngi jong ka jing em ba ki si jong me ha ki ba bon sertap ha ro bun ha ki jila ba ki state ha ki la si ha ka ri India ka jongi ki india jing ha ki ri jong ka perthai ha ki ri jong ni ka bakta au blai ko ta play ya ka long brio ka man brio ya mon bre mon ni dubai ya mi ken pa do yi mi gen pa ba mi me don ka bor mi dan ka bor ban penyap tron man penyap tran ye ki ni ki jing pang jing shitom ni jing pang ki sta da ka bor blai ki jong me da ka bor play ki jong me ba sahi sien pat au blai ba sa si sen pa da play ba kum ki khun ki jong me ki khon ki jong me ba mi min pli pat mi men play pa ye ki lat ki jing ker khu ye la ki jing ku ha ka bai dei ha ka bai de ba ka long brio ka man brio long bre man bre jong ka jing em ka jongi da ka jing im jong me bangin yo no ka lat min yo no ka la ya ka ban shakri ya man sa kri la luoj na lu ya ka kerjeng ka badon bor ka jong me ya ka teng ka dan bor ki jong me bat nang ya lam mi du yengi ni la mo ri ni kum ki khun ki jong me mi khon ki jong me ha padeng jo ka ni ka perthai ha pen jong ni ka par sa ka ba he ba e bat ka ba kelan ha ka ba ka la ai boringi ken pa ai bor yi gen pa in long ki khynnah long ki khynnah ki ba shampang ki ba sham pa ki ba start ba sta bat ki ba tips ngi ki ba tip su ki ba le ke ai baro ki ba le ke yo ka ba pen sngo bha yemi ka ba ti sa bai ayengi ai ni ka met ka ba koy ka ba khya ka man ka ba ko ki kya ker khu au blei kir ku a ble ki parlok khynnah ni pa lo khynnah badon he ki yeng ki sam ki ba ye ki jongi ki dan ki yi sa be ki jong ba kiru kin mat ma ki ru kan ma ya ka ju ka jing ker khu ken ya ka ju ba jing ku ken ka ba mi me don ban ai ni mi dan ban a ban ker khu man kir ku hapo jongki ka po jing ki ker khu au blei kir ku a ble ya ki jing shakri baro ni jing sa kri ba ka bangi don ban pendep mi dan ban dep hapo jong ka ni ka step na po jing ni ka sa jong ka ni ka sngi jong ni ka si ka ba kraw ba ka ba kentang ka jong me ka kha ka tan tan ni na bai ki di baro ma ki ba ro ni dem ni ngo dam ni no ni duai ni duai hak ba ni pan ni pa hak ka kerjeng ha ka te ba don bor tam ka jong try wat unong pen im ba ye jongi e jing uji sukres is kris amen am di hakani ka por pan in yo ya ka special number na i Mr. Ivan nang kiu perngap Chính sức hạ bớt thấy om đòn show Giêsu gran shai hakis ngi khado kieng ki sem ki jot ki pra man pen hun ya la ka jing kwa shi shayu blengi la glen no menta Day udrai nong pen kya ki ba bang chính snow si rula Day udrai nong pen kya
ki jing yale jing pang basher khairu kawan mano yang iban wan yarap mano yang iban snolem amano sha dai utra nong pen kya ki ba pang jing snow si ru la dai utra nong pen kya ki ba pang jing snow si ru la jing get on ba what's no shapting what's no who's like pike mat should try haki jing duai ulong ma u nong yarap ngin shu shan yang ngin shu ai ti ulong ma u nong yada an nong pen kya dai utra nong pen kya ki ba pang jing snow si ru la dai utra nong pen kya ki ba pang jing snow si ru la jing get on ba jing get on ba jing get on ba Do ublei un kerku ye pi aiban yang ba kini kisur jing ruai ke ba pila ai hakani kapor kat no kalong ka bas ngau tenat ka bas ngau thiang bat kalong ka jing kerku yingi iwei pi iwei kum ki khun ki jong ublei kum ki hep ki baret bat kalong ka jing kerku ru na ka benta ki tu ki ba pe ki bas ngap ki ba sha skor leng ba jong kani kapor jong ka jing shakri ka jangi ba ublei unang ye kerku ye pi hai ki benta ba ki liang baro phinang ye san phinang ye he phinlong ki khna ki batip sngi phinai san ha ka jing dap rin yang ka jong tribe unang pan em jangi ujis kris ti menta pan ngin poino sha ka wei ka benta ka bangin yo asngau ya ka khubor leng ba jong ka tien ka jong ublei bangin yo banya kren banya selok bangin yo banya thok hana ha kan ka por shapang ka tien ka jong ublei ti ka benta ka bangala pen kre ha kan ka por ka long shapang ka jing start ka jing start ka long ka wei na ki benta bat kilat ki jing kerku ka badawa e ingi ka badon kam e ingi kum ki khun ki jong ublei ka jing start ka bashisha ka ba kum ki khun ki jong ublei ka ba ngingi ngat yu ublei ba embat ublei bashisha ka don bat ublei ngin pei hang ne ya kata ka jing start mo ngin pei hang ne kata ka jing start but hang ne ngin yo i ya kata ka jing start ka bangin syam na ka tien ka jong ublei ka bangin la ban syam na ka kitab ka baning kong jong kis iem na ka lenong ka baning kong ka baat bat ka balai mo hang ne ngin yo i kumno ya ka jing start jong uwei usamla usalaman sngo tenat ba ya ka ni ka jing itu khana kalong ka wei na ki jingker khu ke bakrau tam yang i kum ki khun ki jong ublei yang i kum ki batip ya uta ublei be embat ublei be shisha ban tip ya kani ka khobor jong ka tin ka jong ublei shapang kani ka jingi thu khana ka jong uni usamla solomon ubalong ka jingker khu yang i ru ladangin la tip shapang kani ka jing start bangirung in em kum ni usamla solomon kan long ke jingker khu ke bakrau tam yangi kum ki khun ki jong ublei
Ti hakani ka bynta bat hakani ka lenong ka ai ru ya kata ka jing tiap ka babnia bat ka ba shempang. Om tan ka jing start pitip ublay uker ku. Ya Solomon haka jing start haka spa bat haka buram. Mo nyepet ya ka ka buram ka ba ublay ka ba uker ku ya Solomon. Ha? Namar ba kumno ba ublay ula iye ya Solomon ba kumno ba ublay ula kerku la dangiru ki ba kum ki khon ki jong ublay ni thrang ni sliang ni anglot ngin yai hakata ka jing start ka bishisha ngin yai hakata ka jing start lengba da ka bor ke jing alam ka jong ublay ngin long shisha kum Solomon ngin long kita ki Solomon ha ka jing em ka jong ni ke ba man lagas ngi hasla jong ka ni ka perthai ti nakani ka jingi thok khana ngin pet shwa ba kumno la thung sim ya Solomon ma Solomon hakani ngin shem na ka kitab ka bening kong jong kis im ka lunong ka bening kong ti mentale le ba phidang yo shuti Pynbhalin syayeng sa pulie ya kani ka kitab bening kong jong kis im ka lunong bening kong ka ba ar bat ka balai pin sayu i hang ni snot tenat bahai kani ka jingi thok khana ka jing start ka jong Solomon kumno ka ba Solomon ula yesham bat ublay kumno ba ublay ula kerku ya Solomon ti laong ba Solomon uday ukhon jong udebet ti laong ba im debet ula sinsyar ya kani ka hima Israel hado sao posnem anda ula sinsyar sao posnem ka kerta jong uru kalandang yaj ti uni im debet ula temen ken ti ukwa ken banjit im no da kiwe ti im debet uyo igen na pedeng ki khon ki jong u ka ba udon uni im debet uyo i ba ushem banai kini ki khon ki jong u debet uyo i ya Solomon u khon jong u uba u ibet ban unlong sim ukwa ban ya kata ka pateng ke jong u ya kata ka khet sim ke jong u ha u Solomon u khon jong u ti na kata ka daw loong ba u debet haba ula temen ka kerta ula no ka kerta ukwa no ban no ya kani ka khet sim ke jong u ha u Solomon ti ka eipat ka balaja ban shim kat ya ka benta ka khet sim tamo sengap nadok ka ba sedang ka kitin ke jong ublay ru loong ba kini kiba shipara pat bat udebet ki khon ki jong Solomon ki don kata ka jing ya bishni hapadeng jong ki ya bishni gen mar sentip ba ukpa jong ki ya kata ka khet ya kata ka jinglong sim hau Solomon kila ya bishni gen ha kila ya keren para maki uway ya uway ani ipa mitip ipa dei sa ai belong sim no Solomon lami ka jing bishni chi paras ngap ye bishni uji su kwa ingi bengilong kumta uji su kwa ingi bengilong ki baya iet dei na em ka jing iet kan sedang na yeng dei na em ka jing iet kan sedang nangi kumni habang idon ha ka yeng ka jong ublay dei na em ngilong ki baya iet paralok uhika ya kata desngap naduk kani ka basdang bin shiwaru kini ki khon ki jong udebet em ki long kumta ki ya bishni gen shipara ni ban yo kat dia kata ka khet sim tama ki ya bishni henrei udebet pat namar ba udebet ru ulong usyakri ujong ublay uba ublay u iye ya u ti bat ukhon jong uru Solomon namar ba ulong uba tipsngi uba ko ngo uyad ha kata ka linti ka ba uble ka ba ukpa uhika ya u debet ukpa jong uhika ya u Solomon ru ubut ya kata ka linti ulong uba ye ya ublay ulong uba syakri ya ublay ulong ukena uba tipsngi ulong ukena uba ko ngo ti laong ba u debet Solomon nang ta pa de laong ba sa unong ya tho lupa Nathan kini laingot kini laingot kidon kata ke jing ya ie ke jing ya mir jing mot ke jing ya pleu jing mot ki baya ie ban syakri ya ublay kidon kata ke jing ya ki ba im ha ublay ki bayai ne ha ublay ki ba syani ha ublay dia kini ki ya discuss kan haba ki ie kani ke jing ha yeng jong udebet bakawan ki ya discuss kan paramaki ki ya kren kan paramaki ki ya pleu jing mot kan paramaki nginyale komno
ki duai ken ha ublei ki pan ken ya kata ka bor ba ka jing start na ublei kam tam u debet ke ba kom ukpa ban kin ria ikini ki kenrom kenram la long mo ki bor ki jong soitan ki ba wan ha ka yeng ke jong u ban her thma tie u debet ule kom no u duai kin kini baro lai ki ai ki pa ni kata ka bor ke jing sta no blei ki duai ha u blei ken ki ba ki pa ni kata ka bor na u blei ken ba kin le kom no la ong ba u blei ula ai kata ka jing shai ba u blei u bala kular yu debet ban don rengkat hadu ka bakut ula don rengkat ba u debet bat ula kirku yu debet la ong bala play ya kita ki jing khang jong kita ki jing bar khoi ki badon ha ka yeng ki jong debit la ong ba u debit menta da ka wei ki jing mot ba da ka jing su thu menta la ban thung siem pat ya u solomon ti u debit ula dap da ka jing kemen ka ba krau ba kum ukpa mo ula sungu kemen kum ba utrang u angnuot ban a ya u kun jong u ya u solomon ba un long u siem ba un shim ya kata ka khet ki jong u menta ula kemen ula sungu tenat hadu kata ken Bola yo apa yang na ublei, ba ublei ula play kita kilat ke jingkirku. Ti u debit lengba kom ukpa uba start ukpa uba nang bantei ka long yeng ka long sem ukpa uba kwa ban wanra yaki kun ban wanla mi kata ka jinge syongsuk ban wanla mi kata ka jinge sngofu jingmat ha ka yeng ha ka sem ringkat bat uni Nathan balong nong itu lupa ringkat bat usalaman ti laong ba ula ai ya la IT ya kata ka kam jong ka ket siem ha u salaman ti ha ba usalaman ula shim ya kata ka bynta laong ba u debit ru kum ukpa ula le kum no bat chwa ba usalaman un shim ti ya kata laong ba u debit uklam IT be kum tu ula sneng ula kintu ula ai ki jing sneng ki jing kintu ki jing kin palm yo solomon pet kuon pin le kum banga im manga pinum le kanu ru ka banlong partiality bun sien ngi ki brion dai ki bahe ki bahan ki badon ha ki keran ki jongki ki balong ki nong senchar ngi kum ki brion ngim jula lai ndai kata ngi shale shiliang le partial henrei u debet kwa balong kumta ukwa ba solomon un im kum ka jing im ukpa jong u debet ken tie na kata ka daw loong ba shwa ba u debet un shim ya kata ka benta ka kets im loong ba u debet ukpa jong u ula sneng ula kra ula kintu yu ti u debet ubat ya kata ka jing kular ke ei ka ba pa jong u debet ula hikai ula sneng bat ula kintu yu laong ba usalaman ru ula bat ya kata hapo hala ka mensim ke jong u gen pa ti nang ta laong ba nadu kata ka por laong ba usalaman ula shim ken ya kata ka ketsim ti usalaman ula sedang ken ban senchar ya kani ka hima Israel dia ba usalman ula sedang ban sensyar ya ka hima Israel loong ba kani ka hima Israel kini ki pai lang kini ki pai ba jong ka hima Israel ru kila ya kubur ya kata kila ya pedang ya kata kila ngau tenat yo ya kata ka jinglong jing em mensiem ka jong u Solomon ru kalong seriem kum u debet ukpa jong u kila ngau tenat ya kata shikat dai bat kila ya kemen ya kata shikat dai namar ba ulong usim ubabha ulong usim upamle shiliang khmat yenu ru u kumju usin shar hok upej udapej benya usin shar ka kum kata ka rinti ka linti ka badai biang umle shiliang yenu ru u kumju yeki paralok yeki paranong yeki parashnong ki parathau yeki ki paiba ki badan hakani ka hima Israel ulong kumbalong ukpa jong u debet ubut ubat triang ye kata ukun mau dungong ye kata ke ei ke ba ukpa jong u debet ula sneng ba ula kintu bat ula hikai ya u ti ngin pet hang ni pat loong ba haba usulaman ula shem ya kani ke benta namar ba u bleiru ula sngo ba ya kata ke benta ka ba usulaman ula yo pat bat ula long uta usiem ha ke jaka ukpa jong u debet ula shong ha ke jaka ket siem dia
ublay bok pa jung yu bahabneng haba upet ya Solomon ulas ngau bah shibun ya kata bo la sungu kumen shikat de ya kata pitep ule kumno ublay lo ong ba ha ko wi gesngi bat ha ko wi kemiet ba Solomon udang yo thia lengai Solomon ha udang yo thia ba lo ong ba ublay ulawan pau ha Solomon uong kumno ublay ha Solomon pitep uong Solomon pet pan ke ai ka bami kwa pan ha kan ka miet na nga ngan a ye mi uong ta kan ti Solomon hang ta haba usngau thu baka dei ka sur ka bawan na ublay Solomon uladan kata ka jing shep ti kata ka jing kiyo kat ublay un keren temo na man menjua ki brio bat ublay ki ya keren bai ti lo ong ba Solomon ulas ngau kemen ru kata bat ladon kata ke jing kyo ru na mat kat kasur ke jong ublay ba un wan kren ba un yo ngau ya kata kasur ke jong ublay ka ba pasiau ha ka pon men miet ba uthia lo ong ba Solomon ha kata ka por ula pet bat ula khmiet ke nyala ke jong ki khmat ti Solomon hang ta ula perkhat ya kata kasur ke jong ublay ba uang Solomon pan hakani kamiet ke ei ka ba mi kwa ngan a yemi hang ta Solomon upai ken cheladi upai cheladi uang kan a try ngalong tang ukhna red ubadang biet ubadang duna shipun ki jing telot ki badon haga jing im ke jonga namar usngo tho yeladi unamar ulong ukhna ubasngo red ulong ukhna uba penret ila dia ulong ukhna uba tip sngi ulong ukhna uba tip lot ya kita ki ai baro yo iye kini ki jing ki babun ki bandon hakmat khamtam hakata ka khet jong ka jinglong sim ban sen shari ki pai ba dein em ban sen shari ki pai ba in pet tang hapo ki shnong ki jong yiru mo ki balong ki nong sen shade ki ba pen yai ki shnong ki thau ki khon samla jong ye ba penyat ye ki shnong ki thau ki shem jing ba dei nem ki shem jing ki kendu jing ba namar balai da don kenu ke jing da don kenu ke jing kendu da don kenu ki jing ja mo ha ki shnong ha ki thau leni ki jing ja ha ki yeng ki sem leni kenu ki jing ki ba bon pitep ki nong sen shar ki shem jing ba ya kata tiem dor lekat Solomon lekat usim kat nu ke jing ka bakrau ya Solomon tena kata kadau kan Solomon uyo i kan ya kata ke jing ka bahakamat kan pitip Solomon namar ba ulong ukna ba penret yela dia ubas ngauret kan upai kan sya ublay but uong kumno uong try upan ublay uong ai yang aka jing start ngakwa tang ke jing start sengam Solomon upan tang ke jing start na ublay upan kata ke jing start na ublay na mar balay ba usngau thu utip lada uni ublay uba embat ublay uba shisha un ay ya kata ke jing start yanga kan long ka way na ke jing kerku ke ba krautam namar da ke jing start brio da ke jing start ke jong Solomon unum la ban yeng lemni undum la ban le ai ruem lemni shisien kesngi un syarem kata pi ta kadau kan namar balada ublay pat ukurku ka jing start ka ba Solomon un yo pat na ublay usngau tho kanya kata balada ublay u ai pat ya kata ka jing start ha Solomon un long away na ki ya ki jingkerku ka bakrau tam ya kini ki pat ba Israel ya kini kinong Israel kan long ke jingker ku ke bakrau tam ti hang taru kain da ong ba umensiam jong ublay hi daladi ulas ngau iet hado kata ya kata ke jingpan ke jong Solomon uyo i ken hang ta ya Solomon ya kata ka mensiam ke bakhuit ke basngur ka mensiam ke bishisha ke jong Solomon dia haba ublay uyo iya kata ke jing penrit ke jong Solomon bat ya kata ke jingpan ke jong ublay namar balay uklampan ya ka spa ya ka phau dai uklam ong peksi ngala long sim ngakwa ti bangandon kali ngakwa ti bangandon ka helicopter
ngakwa ti bandan airplane uklam ong kum tandai Solomon andai upan tang da ka jing start tena kata kadawin kani ka pelong yo ublay ken ban ngau ye yo Solomon hado kata uyo ya kata ka mensim ka bakut ka basngur bat ka bashisha ka jong Solomon bat ublay ru ukirku ken ya Solomon namar kata ublay ula ya kata ka jing start ken bat kani ka jingpan ka jong Solomon kalapen ngau bha hado kata ya ublay ubala kular ban ublay ula kular uang mi pan ya ke jing start ngan ai hami ya ki baro ki bakrautam ki ba Solomon poi perkhat ki ba Solomon tip sngau thu mudur ki ba ublay ukular ban ai shu ya ublay ula kular ken ban ai uangan sa ai sa kaspa bat keburam ru ya Solomon keburam keburam ken ka ba kibriu kat kata ka ket ke jinglong sim ke jong Solomon ka ba kibriu kin yo ban yaro ya ka ba kini ki pat ba kinong Israel kin yo ban yaro ya manumdan ka kanu ka jing penbot nam ya Solomon manumdan kanu ka jing kren sniu lemni ba kinu kibriu kinum yo ban kedaukti ya Solomon ba ulong sim uba kumta ulong usiem ubale kumta ubale ka bomday ubale shiliang ubale kumta ban bakibriu kinum yo ban point out ya Solomon tena kata ka daw kan ublay ulong ngan kirkuru ya ka spa bat kaburam ngap hadu kata bi habangi wan ha ublay da kata ka mensim ka bangi long kum Solomon khynnah ubaret bat uba penret ira dia hakmat jong ublay da ka mensim bat ka donut ka ba penret yo ublay uba wat yo ublay uba mane yo ublay uba bat uba shisha bat uba kongu bat uba le ye ka man ka jong ublay ukurku bonsha da ki laisha sausha da ki bonsha da ki shispa sha ban kirku ya Solomon ti hakani ka benta ngin pet ken ya kata ka jing start ka jong Solomon ini pet mentai ke ni ke jing start ke jong Solomon ti loong ba ke ke baja hang ni hapok kari Israel ti loong ba pitip ye ka wei ke jingja hang ni hapok kari Israel loong ba ladon ha ka wei ke sngi arngut kita ki long kemi arngut kita ki long kemi ke balaja hang ni hapok kari Israel haka hima Israel baki don kita ki arngut kilong kemi la don ye kila kha ya kita yu kata ka wei kalong kemi ru kala yo ye tai khulung bat kata ka wei kalong kemi ka ba aru kala yo ye tai khulung kila kha ya kita ki khulung baro arngut ti ka balaja ya ki le simo kalong kum ha ki kinja hospital ken mo haba kila kha ye tai khulung ti ka balaja hapadeng jongki loong ba ka wei na kita kilong kemi loong ba ita iwei iklung na kata ka wei kalong kemi ila khlat no ila yam no ita iklung ibakha pitem ti kata ka wei kalong kemi pat ita ikun jong kata ka wei pat im ken ka balaja hapadeng jongki loong ba kata kalong kemi ka baningkong bahagaway kasngi loong ba kalalet siya usim Solomon haba kalalet siya usim Solomon kilayara bat ita iklung kalara bat ita iklung kalaong pechenis ini iklung ini ikun ibangadang ka ide ikun ijonga pet kani ka weipat kawan kam kaong bakadei kakun ke jongka ngati ngamai namar ide ikon jonga desa kata ka wei kalong kami ka ba aru ko ong sim kenrat kam dei kumta ini ide ikon jonga shisha imde ikon jong ini ikong ide ikon jonga la ong kumta ti hangta Solomon kum usim ula kulumar ken ka ba ha dei na yanu nyasha ikata ka baningkong ni nyasha ikata ka baar ni kan dei jong nu ita iklung sngosen bahaya ita iklung ru dei nem man let ra kum tan dei iba peli ibadang sob ibadang kan dei let ra iba peli kan ra da kama jong usim
Ti ka ai ka balaja hapdeng jongki pitip ni em. Kata kalong kami ka baningkong kaya saatnya bet. Kaya saatnya bet. Ka keren bet, ka keren seluruh bet, ka yang bet ya kamat jong usiem Solomon. Ko ang pet nganya tu ya PCM ya ka jing shisha. Ka yang bet ka keren bet ka ayu bet kum tu kan ka ong bet ka hala bet ka ong PCM. Ngata nganya tu hok bet nganya tu bet ya ka jing shisha em pitim. Ka ja ayu. Hapur bangidang ya tiak menmiet. Hapur bangidang ya tiak menmiet haba ini ru ila yo ila kai kelung ngaru ngala kai kelung lawan kata kalong kami ka baningkong te ngaru ngala kai kelung la yo ikun la jong te lo ong ba habang ngila ya thia men miet ngila yo thia te lo ong ba kani ka ini ikong ru ba idon la ijong ikun ijong i te lo ong ba pitip ka ai ka baja ba ikun jong ini ikong kata kalong kami baar ken kata kalong kami beningkong ko ong kata kalong kami ka baar ken kong ba ikun jong ini kong pitip siem ba men miet em ila akhlat no siteng miet ila akhlat no pitip kani ka le butu ka le kum no ka kisar sor pitip kawan bu hajaka jong ini ikun jong ha kawan shim di ikun jong ha ibadang im kawan shim di ikun jong ha ibadang im kabu de ikun jong kani ken ibalayap ko ong kata ka kalong kami beningkong ya kata kalong kami ka baar ani ka keren tipi ka keren kumba de shisha be ka ya thu be ka phla be kumba de be ka jing shisha ti hangta usim Solomon ula lingo ken ula pet hangta shipang ula perkat ken ti kani kalong kami ka baar ken kalau ong ken siem kam deite kumta shisha nga klemle kumta ba ita ibayap ide ikun jong kanika long kemi ide jong ita iwe ikong kan mo jong kata long kemi ka baning kong shisha tis siem kata pa ka kren red ba kam nuot ban kren ban halla dan di ban syukren da kasur ban penhe asur kama jong siem ka penret bai la di siem kong dei rete kumta dei shisha dei rete kumta nga klemle te nga kumta nga klemle nga kumta ban ong ba ngan le shim de ikun jong ini i balaya jong kani badang im bat ikun jong ai balaya bangan le pentia bat kamen men shisha klemle nga kumta nga klemle kumta shisha siem kam dei re kumta kumba ko ong kani ka long kami handai usiem pa ula shem jing hangta di kalau lapen kelumari ke jingbut ke jong usiem Solomon hangta usiem Solomon ula le kumno lu ong to pe chini to ap mentah hang ni baro arngut pe hang ni mentah baro arngut yang hang ni baro arngut to ngan le no kumni namar bangam la ban ay kata karai de jong phi ne de jong ini ne lu ong ta de jong kani kalong kami baning kong ne de jong kani kalong kami baar ne Deus im Solomon hangta ula syayong kan ulo ong ngamla ban rai ngamla ban ay ka rai namar ngam kwa bangan long partial yenu ngam kwa ban le shiliang yenu ngati ngan sen syar bai ka jing shisha ti namar ba uble ula kerku yo Solomon uble ula ay kata ka jing start yo Solomon ti lo ong ba Solomon pitep ta ka jing start ka jong Solomon ka ba uble ula ay ha Solomon ka ba uble ula kerku yo Solomon ule komno ushim kanya itai kelung ukhot kanya uta rang ba sipai haba ula khot ya uta rang ba sipai la ong ba Solomon ula ong wan hang ni bat wan ra rengkat bat ka white lam sngo shir kain dai wan ra bat ka white lam sngo sen bahaya itai kelung te so sen bahaya itai kelung ula ong pet menta ngan pha amat siteng ye uni urang ba sipai bo un phia arliang ye ini kelung bat hang tangan sam ti ka boit ke jong Solomon ka jing start ka ba ublei u ai hang ta ken marsen ong Solomon kumta kani ka long kemi ka baar kani ka long kemi ka baar ka padai shisha ka kemi jong itai kelung hang ta ken kata ti kapat ka do no ngosen nei ani in mic ka da ka white ye kelung mudur ngosen em ha sngo melung sngo sen ka noi tai kelung tarai in yam in linyar kan ja ayu tai kelung ban mic da ka white ha usiem Solomon lo tarai unuat ban pet unum nuat ban pet hanrei ka dei tang ka buit
ke jong Solomon ban tip ye ke jing shisha kan kanu ke dei ke kemi ke ba shisha kanu ke dei shisha kata kalong kemi ke bawan ban ya thu hok kan namar kan ni kalong kemi ke bening kong tepi ani kala keren kaya asanya ben ka keren hok ben kamut ba ka thok kalam ler ben mo ka shu thok Henry usiem pat ubastat ule da kita kibut ken ke tactics ke jong u ken dia nak kata kata ko yang rengkat ken ken ni kalong kemi ka baar ko ong siem ngau bha wat num le kum ta wat num phia ar liang ye ini kelong Henry ai no ye ini kelong ha kan ni ka wei kalong kemi ken hai ta ikong ken to ai no ini kelong ngam sngo ai no ini kelong i mat long no i khun jong ka Henry kata ka kemi pat kata ka long kemi pat ka bening kong em kata ka boong ba pej ba katay ka long kemi kata ya kata ka long kemi ka baar ka ba kadokti ba ong pej ba ini ide ikun jonga ikun jong taile ilayap iwan kil kawan kilyang menmiet kawan ban shimno de ikun iba em jonga kawan pentia enga de ikun bayap katahi pat pitip ka yeng ko ong kumnu yu siem kong em nele pia bet ninya shim masitang sengap ke jinglong manu bakran ni ke jing shisha ha ba kum ta menta manu ba thok baning kong ne thok baar thok baning kong ne thok baar thok long kemi baning kong ne thok long kemi baar ka thok ka long kemi ka baning kong dei dia usiem hang ta ka yung las ngau thu ken ba ita ikhilung ide ikun jong kata kalong kabi ka baar ken usaong ken kumno uong pej menta nga ngau thu ya ka jing shisha baro ba ini ikhilung ini ikun ide jong kani ka long kami ka baar kam de jong phi ka baning kong henry phi mon ba phi ngau ba ba ban penyap kata kat ya ikhilung henry kani da ka jing pat ka do not da ka jing pat ka min sim ka jong ka lo ong ba ka yam pang not nak benta jong ikhilung ka kloi ban ai no ye ini ikhilung hakmat jong pa Henry namar kata ngas ngau thu ba pha pashu thok lo ikini ki ai bar khoi te hang taru lo ong ba kani ka long kemi ka baning kong kala sharem gen ka sharem ka sa ngau thu ila di ba ka le ka ai baro ka pop ba ka le ka ta ka pop bat ka wan ban thok ha usiem bat ka ngau thu menta ba Solomon ulong shisha uta usiem uba hok uba ublei ukurku ba ublei udar rengkat bat u menta kadap da ke jing ngule aran ka bakrau e ka kala ngule aran ba do kata namaro balai baka nuot ban thok ban syukur kat ia ikun kat i min sim i bakodor kanut ban thok ru hakmat jong usim tena kata kadaw ken ong ba usim ula shim ye tai khulung ula ai ken hai tai kata kalong kemi ka ba arti kata kalong kemi ka ba aru kala shim no ye tai khulung bat kata kalong kemi ka baning kong ru kala hab ban lej no ken bat kala pan map kala snusi iki baro balai ba kala pau menta ya ka jing thok ba ka jing syukur ka jong ka ti hang ni lo ong ba leng ba jong ka ni ka jing japat ka ka ba long kala long pen ban ka jing ker khu ka ba krau tam bat leng ba jong ka ni ka jing ja lo ong ba ka ni kala long ka ba pen sngo bha ya ki di ki nong Israel ya ki pa lang jong ka Israel jong ka hima Israel haba ki yo sngo ya kata ka jing start ka jong Solomon hang ta ken kala long kaburam bat ke jingker khu ke bakrau tambak kanam ke jong Solomon kala pau bat kala por stet hadu kata bat ki briu kila yaro bat kini ki pat lang bat ki pat ba jong ke Israel kila yaro yu Solomon kila pen krau ke buram ke jong Solomon namar ba balai ba ulong usim ubastat hadu kata yo i ya kata ka buram ke jong Solomon yo i ya kata ka jing star ke jong Solomon yo i ya kata ka jing krau ka bor ba ka jing star ke jing syampang ka jong Solomon ka ba udan ka ba ublei ula kerku yo Solomon bat kum taru ka long ka jing kerku ki pat lang jong kari Israel ki pat ba jong kari Israel ya kari Israel bat ki ngau tenat hadu kata bat ki ngau hun hadu kata namar ba ulong usim ubayat ha kata ka jing shisha ulong usim ubayat ha kata ka linti ubom le shilyang yenu yinuru bat ka jing bishar ka jong u ka long ka ba hokut ka long ka ba hok kalong ka bashisha
Ti nakani ka jing tho khana ba nakani ka jing Shapang ka jong usoloman ka long ka way na kilat jong ka jingker kuyingi ka bakum ki kuon ki jong ublay ken. Dia ha ka ni ka jinge thuk khana ngin yo I hang ni ka ba usoloman upan na ublay ya ka jing start. But kalong yangi rukum ta na makam tam ha kini kisngi mo kisngi ki bas niu ba ki ba e. Di yangi kum ki kuon ki jong ublay kum ki kuon hep ki baret ki jong ublay. Ni kwa na bangin long ki kana ki bastat. Pi kwa na long bastat. Ha? Hapo school ru kwa na long first batch. Ha da yo result. The long first day kat nu I may ipa jungi rukin kemen dari daya ke dara ke result da layo result rumah da keli ki beri halenti layo result ne. Pilong baka nu long first jik sesarong so khan dai gamar kata ka jing start ka long ka badon kam bhai ngi kum ki khun ki jong ublay ngin long ki bas start kum Solomon ngin pan ke na ublay ya kata ka jing start kumba ublay ukur khu yo Solomon ublay un kur khu yang ngir kum ju but hakane ka ktin ka jong ublay loong ba ublay uong pat hang ni baka ni ka jing start kajong kaba ublay ukur khu yo Solomon loong ba hakani ka jing star loong ba udon sa uway pat u Solomon ngingi im hakini ki ya ba kini kisngi ke jing im ka jongi ka bamenta bangidon u Solomon ubakraw pitip u ayuta u try but undang pen im jongi u Jesus Christ kam day shu hakatu ki ya ki bamen shuamo mendapat ngidon ya u Solomon unong sinsyar ubahak lietam ublay ubakraw ublay ubadon bor ublay ubahalor baro ubalong unong pen im jengi u Jesus Christ pet ya kani ngin syam naga gospel ke jong Matthias kelenong kabakhat ar kot ka basaw pu ar ko ongkum no kas im na shatie kanya mi lem bat kanya ka pating ben riu ha ka jing bisyar bat kan penrem ya ka na ba kalawan na sya ki bakut ka perthei ban yos ngo ya ka jing start u Solomon di hakmi hangni u bakam kraw ya u Solomon Uai uta bakam kraw ya u Solomon ulong u try but unong penim jungi u Jesus Christ kan Ukris udon ka jing start baka jing shempang ka ba uterwa ban ai keluat yangi ken. U try but nong penim jengi u Jesus Christ ladangi kum ki kuan ki jong ublay ngin long seriem kum u Solomon ngin penret iladi ngin wan hakmat jong ublay da ka mensiem ka jing sngoret da ka mensiem ka bangin iye chisertap da ka donot hakmat jong ublay ngin penret iladi ublay ru un kerkuingi bon ayangi ka jing start Pitip un ai ngi lang ba ka jing sat ka bakum no ka ba haba ni IT ya ka ni ka jing em na do bangi dangret kum ni menta ha do bangin dalasan ngin dala he ngin dala rangba la sha le hisni ngin long hapo ka jing lam ka jong ublay kata ka long ba ngin IT ya ka jing em ka jongi bat ba ukres un yo em hapo jongi ngin ya da ka bor ka jong umen siem ba khoi Umensiam bakut jong ublay uhika yangi bot un yalam yangi haka jing shisha ngidon kam ya ka jing start haman ka sinjam jong ka jing im ka jongi kumno bangin le kumno bangin kam kumno bangin le ka ai ka bangin tray ka ai ka bangin le shanu ngin mi shanu ngin rong ya ka jing mi shabar ba ka jing rung shapo ka jongi kumbaong Solomon ngamtip ya ka ai ka bangan mi shabar ba ka jing rung shapo ka jonga Upani ka jing start dia kata di tribe nong pen im jung Jesus Christ ukular ya kata ken but ublay un ya kata lada ngi pen ko ngo ya ublay ngi penret ila di ha ublay shubo mentangan ai example menta ko muni ukulam menta ngilong ki khana school nei dia ngi habang ngilong ki khana school ngile chaye ngi kwa ya uni ukulam dei Ngiu ki paralok ki para kena ki thok yu kulam ba itnat ngin ong ye imei ipa jongi nong imei in let sha hi imei hi mo shi kam ayu mo ki kun shi kam shlur ha sha imei hi dai shi ipa te kam ha dien dai na em te la ong kam tam ki kun sin rang le mo ki kun sin rang li shi long close ha ba imei dai na em shi long paralok ba imei
Nga em nga kwa te kum tu ukulam badan parlok jangan ni besa te. Ani jing jam dak te pida thok long sof te. Nga kwa te kum tu. Betit saya nga. Betit saya nga please. La ong kum tamo. Te la pan. Te shubu ime minta ime jong pi la lek pi la ya thu kum ta pi la pan. Thara ime jong pi kwa men siam kum nu. Ni la sngo yu dai ni parlok udon yu ta kulam ukon jangar ukwa. Indawan ime shibet dalawan trei ipa jong piti in sa ong ya kata den em in sa ong bet ikon jong i em ukwa ti ukulam kum ta ni lem do thiet pi se mo ti le shubu la shai hisngi pim pat yo andai pilek biang shi me to se me ni ngong pi pen thiet tu kulam ru to si please song ba si pen thiet akwa pala ti tu kulam ti le ong kum ta ti hadin ta ti in ong image jong pi ong i papa se kon hang ta te la ila ai ayu email tu mo la ai bor email ye pi ban la ai permission pin pan sana ipa te la long slur dai banyak thu se ye ipa sa ong kumnu ipa ju pi in ong em nong ho ai email la ye thu yong ba pi kwa em yu tau khulam kum tam ta ban tho to sa wan pen thiet no nga da ma pen thiet sibet la sai te ngala wan pen thiet to man ta haba ipa jong pi lem di email jong pi kila pen thiet yu tau khulam ki ai ye pi pila awan ra pila ai ye pi pila ra sha school pila pen i hang tu parlok dai marsun pai hi dai marsun wan tu parlok dai la pen i pe kolom pen thiet yang aru i me pen thiet ipa i basa jangan lima bas su dai kom ta ti la ong kalong kom ta ken hakmat jongi hau blai ru habangi kwa ya ka em ngin long kum balong usalaman ken ngin lek de ka mensim ka jing sngoret ngin lek de ka mensim ka ba pandami la die ngin long kita ki kun ki jong ublei ki ba duai da ka bangin lek kum nu pitep bangin yo eke baro ki jing ker kun ublei ha bangi kwa e ka jing start ngilong ki khana school ngi kwa ban kiu ha ka jing nang jing start ngilong ki ba start ki ba ko ngo ngilong ki ba start ki ba shampang ha ki yeng ki sem ki jongi ngilong ki ba start ki ba shampang ha ki bynta ha ki liang baro ha ka jing em ka jongi hi ka ba man lang ka si na mar ka jing start ka long ka wai na ki la jing ker ku ka ba don kam bat ka ba dawa e ya ka jing em ka jongi kum ki khun ki jong ublei na do ki ba red hadu ki balasan ka jing start ka long ka badawa bat ka badon kam e engi kum ki khun ki jong ublei tingin le kum no ka ka badawa bat ka badon kam engi ka dei ka ni ka bible mo ka tin ka jong ublei ken ka ni ka ban yarap engi bangin long ki ba minot ki ba politis tai ka tin ka jong ublei nalor kata pat plus ngin long ki bayai duai bat syarai nginong kombalong usalaman haba ukpa jong u debet u hikai ya u sneng bat u kintu ya kumno ba un ie ya blai kumno ba un shakri ya blai kumno ba un san hakata ka jingem ka bayadai kumba ukpa jong u debet ulong kumta usalaman ubot ya kata ka lenti kumtaru ba mangiru nginlong kita ki hun ki jong ublai ki ba ngin yo long kita ki bala sil spa ki jong u tribe nong pen em jong yu Jesus Christ ka ba ublai un yo ban kerku yangi bon ai ya kata ka jing start ka jinglong jing em ka ba manla ka sngi da ka jing dap ringyeng ka jong u tribe bo nong pen em jong yu Jesus Christ kata ken bangin long kita ki khun ki jong ublai de tang ka ni ka tien ka jong ublai bat ka jing duai ka bang man la ka si habangi thu ha ublai habangi pan na ublai ngin yo ne em ublai un ai em ngi un ai dai ublai un ker khuingi habangi kwa balong ki bastard ublai un ker khuingi ha ki jing puli ki jongi ha ka jing yai ha ka jing yeng ki jongi ha ki jing mot ki jing perkhat ki jongi ha ki kam ki bangi trei ha do bangi dalasan ha do bangi dalarang ba ngin long kum usalaman ken uban long ke jingkir ku hakmat jingki pailang Israel bat ngiru ngilong ke jingkir ku hakmat jong kane ka perthai ken lengba da ka jinglong jing em ka jongi bat ladang ishania hala ka jong ka jing start mo namar ka tin ka jong blai ladang ishania hala ka jong ka jing start ngin sharem hakmat jong kani ka perthai henrei ladangi shania apat haga jingelam ka jong ublei ngin long kom u salaman ngin long ki nong job ken
nginum syarem nginlong kita ki khun jong ka jingker ku hapdeng jong ka ni ka perthai ka ba kenriang bat ka ba mutlap ba an yo ban ithu yangi bangilong kita ki khun ki jong ublei na ka benta ka buram ki jong u amen mentapan ila poi syaka bawai jong ka jing syakri ki jong i hakani ka por but chua bang inya wai no inya yo ka jing ngin ruai ka jing ruai na ka kot jing ruai ka balai spa san pusan ka number jing ruai ka balai spa san pusan mak bat na ka jing ruai jong ki khana ret ka basau pun riu bat hadin kata hadin jong kan ka jing ruai ngin yo ong lang ya ka jing ruai utrai bat ngan sa ai ru ya ka jing kerku bat penwai Ringkat baru di sungai saya suha Ringkat baru di suhaka perteba China lau di sujing menka lado Ringkat baru di sungai jushe ting shu Lembaru baru ding sâu tiếng là đô ringkat baru Jisu ngam ju she ting shu ringkat baru Jisu ngam ju snow genja lo pertaken do no unite unsa lang ade banya ruling babon jing ma ringkat baru Jisu ngam julong skempa lembaru jing sâu tiếng là đô ringkat baru Jisu ngam ju shep tiếng shu ringkat baru Jisu ngan sayo tiajai haba jing le jong ha pertek lawai on the boy shining rulem batu ngan sa ringkat baru Jisu hati artaba lembaru jing sâu tiếng là đô ringkat baru Jisu ngam ju shep tiếng shu to kan ni yo ong lang ki jing do ai try ko pa jingi kamba happening kalong ka bakhuai ke karteng ke jong me kanwan ki hima ke jong me kalong ka man ke jong me ha ka khando kumba happening tu ai ru hangi menta ke jingbam jingi ka ba hala ka singi tu map ru yangi ya ki ringkang ke jongi kumbangi ru ni map ya ki bele sni yangi tu wat elam yangi sha ke jing pin shai rei sumaru yangi na ka basniu na ba ka jong me kalong ka hima ka bor bat ka buram ru hala karta amen but hakabawai no ru to ai ba ka jing ai ka bada byang ka jong try ka jing i ba ka jong blei buk pa lemba ka jing slok ka batyang ka ba pinchai bor ka jong ublei ukon ublei mensiam ba ko kinilai kindalong ka bor ka jing thamai bor ba ka jing pinchai bor yangi kum ki khon ki ba ye ki jong ublei ba ki shong sarang kat bat baro ki khon khna ba ki jing sang khna saurong ka ri ka ba ye ki jongi lemba ki riungai ri khoi ki badan hakaleng ka ri bat saurong satalak jong ka perthai hi baro ko wai na ro menta ba chidu ki arta ba ki bam jukut ru amen